ka jingalang yalap election ka sang Voice of the People Party kata ha ka santrik benai rempang arjab san ha ka sunong chirupi ban pan ya ka jingkersan na ka benta ka kertong jong ka seng na ka ni ka narpo constituency ka kong David Tongper uba aden milab sai moj habau yo ban ai ka jingpensai sipai ba ka ni ka sunong uong ba ka politics Khlem kyiad Khlem bai sha Lum Jaiñtia kanum trei kam satia ha ki por menswa hynrei mentapat ngila job kumba neutrally ki constituency ha ka ni ka election MP susu ba aden uong ba balai kita ki ba ong ba Khlem ka bai sha enum job ya ka election bat hato ngingum juyo ya ka ja ka do haying lajong mau biang ka politics Khlem pisa ka politics Khlem kyiad ka politics Khlem ai pis Khlem ai ja ai do kam la pi ban trei kam sa Gentiles hynrei ngila job abro neutrally ki constituency ya po Gentiles ko ki pat ba balai ten bansha balai mangiupat ba jong ni ka dong ngatan lami jong beri kasih Jaiñtia ngin sha batin tak rong yang iupat ba daga baong Khlem pisa Khlem kyiad Khlem ai bam Khlem ai do ngin job election semua bangin jio do yo jaman aye dai ne nama kita kila tak rong ya ka jat real daga bationg baong la banyak lagi banwan ra amdan linti, amdan lat, ya ke politics, Khlem pisa, Khlem kyiad, Khlem aja aido. Tu kipat pak, nelasus ni, ya kata kajingkren kajungki. Kila tarong ini, upat pak, pada kejat meriu. Nak kata rau kapor kala teyu, pat pak ubabun, ubat suhu, bon yang scam, kumpanya yang scam. Hakan ni ke election MP. Yang nanti simet kadan kajingkren ke scam. Nama banyak keleng ngalai ya ka sur ngalai ya ka jingong ka jopat ba ngalai aslowi ka sur ka jopat ba ke ka mga ka lang ba uni upat ba ubajit yang ha ka MP election Khlem jit tang na kabenta ka MP election hynrei ubajit lupa aduk pra bangin sensyar ya ka ni ka cela ka ba ka jingi uni upat ba ubajit lupa aduk pra di nomor kata daw ngam kusway ya kan ka MDC election lodon nga pensyo ya nga hangta ti kalong kumta mong kata ka sur ka bami na kibril kibele persya ini banten atatin ni pi hynrei upat ba uskem bat nilai kumbalong kinongram ni botong bangin ng kamyo ka jingersan ka kam Khlem chisu agan ka MDC election